UMP ke Raja Sabha baru Presiden ke NPP Bangsa Jingdonkam ulakam bagasrojong uwei ne arngut ki MP anom yo sngow ha parlimen Jingdonkam ya ka jingbon brieu ban yo sngow ha parlimen kane ka jing kentho kalawan na uba WR Kharlukhi ha bakren halo ka jing dawa ki basa teng jong ka jela kum ka ILP bat ka jing kenthop ya ka ktian garu ha ka khernet ka bapra ulaong ba umngai halo ka jing thumu ban phia ya ka than chate la mingi ula banjor ru ba ka than chate la mingi ki dei ban Iatylli khnang ban la ban Pynsngew ya ka sur jongki on this issue it ends there because my feeling is until and unless you have a president that is like 15-20 in the Lok Sabha and in the Rajya Sabha, at least that big voice will be heard, will be known as the voice of the Northeast. So this, and I don't believe in the narrow idea of dividing the Northeast. All of us should come together, irrespective of race, irrespective of anything, but for the sake of Northeast, we should come together. Only then our voice will be heard.